Yeroi try, sesin pan ngai ku blei pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ka jong ujisu. Te ngalayo ya ka request ba pila ong nga ba ngas ngotenat aba pi ai ki jing thu khana ba ringkat ki jing thu khana ba pi wan ra ru ya ka jing sneng ka jing kentu te ngadon chibun ki jing thu khana te namar ba pi ngotenat te ngakwa banwan ra shapi kani ka jing thu khana te ngam tepat kani ka jing thu khana la ka dei ka baja si shane ka dei tang ka jing thu khana ngam tep te kumba uji suru ujukren ya ki parshi kum ki parshi jong kon sarong aurea la ne ki parshi jong udeng nombor bat kum ta ter te kitu ki dei tang kita ki parshi ki ba omdon chisha te la ka ne ka jing thu khana ka bangani thu shapi ka dei ka baja si shane ka dei tang ka jing thu khana ru hanre kumba uji su wan ra da ka parshi ban long pat ka jing kerku sha ka jing em ka jong ki breu te nganget ka niru ka jing thu khana ka wan ra ka jing kerku ha ka jing em ka jong pi ting ni let bit menta sha ka ne ka jing thu khana pat ai ba ka ne ka jing thu khana kan long ka jing hi kai pi te kala don ka we ka snong ka ba kila bon bahai ki balong kristan ha kata ka snong hanrei kumbang yo ihi ha ki ba bon hi ki snong lada ki dei makna ki ba la long kristan ki ba bon te hanrei bon sin ki poi dot che mane ki to baro ki ba long kristan bon sin ki poi ki to baro hanrei ki long ki poi tang khndian te kham tam ha ga di ka snong la ya thu ha kata ka jing ya thu khana ba ha ka ni ka snong ki du na shaba palat kita ki no wan jinga sang te utau pastor uba dei ban khmi hapo jong kata ka balang lane hapo jong kata ka snong ka badon ha kata ka hapo jong kata ka balang ka badon hapo jong kata ka snong te u la don ni ka jing sngo khuslai na marpa kini ki breu ki long ki ba jai to bat kini ki breu kimla bakin poi bhash ban poi tista chapo ka yeng ka ba kentang te ka e ka ba ja te ula plan no da ka we ka plan o nga ha ban le ai na ka banta kini ki khon jong ka balang han re lada ngam le ai te kini ki khon jong ka balang kini poi du jok lon namar ki shudon tang ka kristan ka nam han re ka kampat ka kam soitan te ula ong yo ta unong tit ba je kan ula ong khile tit ba je ya bre te uru ula le tit te kilaya keli kan manu bayam la keli we la keli we manu bayam te ngiru kum tahi shane haba ngiyo sngo ba kariu ka baje lane kariu ka mai ka ba pertasnong yijukli kum to lada ngimyo sngo bahai ka to ka mai ka bala pensawa te kumta ka ni ka snong ru kilai keli we henre umdan batep manu ru umdan batep manu balayap te uta pastor ul ong sa shuan be chi mani la shai te shua ban de tep ngine plong ji seng te kumta ha ka ta si ka bade ban de tep ya uta ubrio te la ong ba kila ya van kita ki brio ba rock khat kila ya van la se don ka tu ka ni ki ba khalem lai te henre ki ba bon te kila ya poi sha ka ta ka jing ya seng ban penlong ka jing ya seng ya brio ban de on tep ya uta ubrio te on dala poi hangta labu e kata ka sindok ya brio kham shakmat pat uta pastor ula ong kumni kinu ki bakwa ban pet khat do ya gani ka met ya phila ban wan chini khmat te uang sawan pet khat do ya gani ka met ya ki bakwa ban wan pet khat do shua bangin le tep dan burom mi gani ka met yam te lawan ken kita ki bakwa ban pet kata ka met ya bat uta ubrio hajrong jo to ka sindok ula le da to ka yit ka baba ya ka dur khmat ka jongi te haba uta ubrio ula let ban pet haba ula pet ula yo i pen ban ya la de ula kendet kat bala yo i ya la de hangta bakal don ka jik pen kendo haba ka do not ka jong ta ubrio ba usmo tho ba de ma u tau mynsiem u ba yap bau ni pastor ula le khnang ni ka kam ban snow tho ba ki brio ki ba don hapo jong to krishna ki de ki ba yap ka jinglong mynsiem namar kim ju point shopo yeng mane te ula let no la kli o manu ba yap o khilet pet hi te kum tai we hadini we kile pet
bat ondala de pet uni u pastor ula pensengot ho yaki ba haba ki kila yo I ka dur khmat la jong ha kata ka senduk ya brio ula pensengot ho ba de ma phi kita ki ba yap ka jinglong mynsiem namar kata kala don ka jing kta kita ki brio ba kita ki brio kila ya yam kila kelak muat ha kata sengi bat nado kata ka por kim ju pep jing sang shu bala pen kendet apen pet yaki khmat ki jong ki ha ga jing shisha ki wan shita shi mane ki wan man lorni ban pet mano bala yam hanrai kala don ka jing pen kendo kala don ka jing pen kendo ba kala don ka jing kala ka ba mot ka ba kraw ha kata ka shnong lek ba kata ka ka ba uni pastor ulale ngadap da ka jing sngongo ka ba kraw la dang yo yaki nong sharai jong ka balang ki ba wat iki lat ki lenti kumno ban pen empat iki mynsiem ki ba korot ban nom shu hon kum to ban shu iki khon nang brot ki ba sakma shane ba chatai kalong ka ba sngosi la da kum ki nong sharai haba ki shu yo ki khon lang brot ki sakma ki or ki ha phang ne hang tai ban shu hon han re kum ki nong sharai ki haban wan iki lat ki lenti kumno ban wal lampat yaki khon lang brot shaka sem ka jong utrai la de kumno ban pen empat ka mynsiem ka balayap namar kata la dang yo kum kini ki nong sharai ki ba doni ka donot ban wat ka lat ban pen em ye kita ki balayap no ka jinglong mynsiem ki lang brot ki bala sakma no ban lum ban lang ye ki kalong shisha ka jingkur khu ye ta ka balang ka ba don kum kita ki nong sharai bat ka ka bang kwa bangan kren shu shu halor jong ka di ka jinge thu khana kalong kene ka wei ba wat ai na pdeng jong phi ki ba phila ya kendu bat ngaleng ba kani ka YouTube channel wat ai ba phin long ki ta ki kristan ki ba yap henre ai phin long ki kristan ki ba em ki ba thangan ni ka tien ka jong uble la ra phi long ki kristan ki ba em man stat phinam la ban khi na ka ba thia ban trei ki kam ki ti ki jong philem da phila yo ban puli chwai ka tien ka jong uble men met phinam la ban thia klem da puli chwai ka tien ka jong uble klem da duwai klem da ro chwai utrai man step ru kum ta hi la da phi dan por le wat man singiru phi de ban shime ka tien ka jong uble ban puli ha ba phi dan por ki bat ngan ka jinglong mynsiem ga kwa ban ya tho ye phi ki sngo tho e ka jing thangan la da phi ong nga puli bible teng teng kamut ka jing kur khu uble ru ka wan teng teng han re la da phi puli ye ka man ka sngi man kamien ki jingker khuru kin long barabor ha jing em ka jong phi kala don ko ka por ba we par lok chonga ulo ong ya nga ba ani nga man ta la lai sngi ya klam puli bible te nga la ong yo u balai phi klam puli bible balai phi le kom ta ulo ong par om le la dangam puli ru namar kitu ki bangala ju puli an nga ken mau ya ka ka bangala puli te nga ken mau pat namar ngala puli lendet eka tengaru ngalo ong ya u katu ka ja ka ba phi ba men chi sngi la da phi ong menta ngathangan tang bangan nambam jara menta ka sngi ngan chukan mau no ikatu ka ja ka ba men chi sngi phi thrai phi kdang la ong nga ani kong phi la pan pe iki khmat ki chonga kalong ka badai shisha ani nado menta ka singa nom len shu ban le kumta menta ka si phi la pat plate iki khmat ki chonga ngaju ong yang kene barabor ba omle le la dang puliru na mga kenmau hare menta ka singa sngo tho ba phila pleno iki mat ki bakin jaman sem ki jonga bakat bang adang yo hi ka lat bangan puli ka te ka jong ublai ngan puli ya ka bangim yo shu te ya da ka wai hare kat ba phi dang yo te wadam ong ngan chu kenmau na mari ka ja ka ba phila bam na do lai sngi phin ong ngan kenmau man tangan sak dang te ka ta te ka bom la ban long ya ka bom yo shu ti ya da ko wai namar kata ai phin long ki kristan ki ba em ki kristan ki ba em ki de ki kristan ki ba smart ba kiu sha ka ye ka chong plai anda la yo ka lat ka len ti ngin len men ta ngim yo ban len ngin ya pan long ha ki yen ki sam ki chong ngi om la lai la dang yo hi ka lat ngin shakri yo trai ki kristan ki ba em mjudan kam ban pen bori ki bakin le kam ka babaha ki la tip hi ban le ki kristan ki ba em ki nang ban ki ba show ni ki kristan ki ba em ki long ki ba la ban ya isha ki barokhan ki kristan ki ba em
kide kita ki ba ya tik kat bakum kak tien ka jong ublai namar kata ngakwa e phi baro ki badan hang ni phin long ki kristan ki ba im lada phi long ki kristan ki ba im ngakwa ban ya tho e phi ublai jungi ude ublai ba im bad haba ulong ublai ba im udon habeneng ti lada ka mynsiem jong phi ru ka im phi mat ya ka beneng nadu nang ni na khandau hada lada ka mynsiem ka jong phi ka ya phi mat ya ka du jok ka ba kin ja mynsiem namar ki brio ki ba yap ha ka pop ki don ha pop du jok ba ha du jok ka don tang ka jing sinjar ki don ki brio ki ba phone nga ki ong aleng anga pisang keling op hi ju pu di bible yong ngapuli teng teng lada phi bam ja teng teng hatu phin nam leng a hatu nam su ka po da phi thia da mien su em ka po namar ba thangan leng a te kum ba ka do ka thangan ka mynsiem ru ka thangan ngani thu e phi dei na ka ta ka daw sa leng a sa pisa sa khuslai han re haba phila bam ja shibut la kadang yo thi aso te dei na mar ka ta ka daw ai phin long ki kristan ki ba im ki ba pule ya ka bible man la ka si ki ba sngo thu e ka jing thangan ka ba kin ja mynsiem ki ba thangan ban le tai ke ba ba ki ta ki de kristan ki ba shisha ba phin ma e ka jing suk e ka jing kman wat nam long kum balong ka ni ka shnong ka ba yap ka jinglong mynsiem ka ba nang tang man ya lor ni kita ki ba yap nang tang man ya bishni ba ni pam sam bible ru ta hi jinga seng ru le hi duai hi kam soitan ru le kam uble ru le te kata ka long ka ek ba bakla hada la da phi long shisha ki kristan ki ba em phin kwa ban de tang ki ek ba em ki ba men toy ka mynsiem ka jong phi namar kata ai phin long baro ki kristan ki ba em ki long shisha ki ba da ka jing kman ki pen kman ru i ki wei haba ki wei ki pe ya phi ki ru kin kman bat yala de ru phin kman ya ki wei ru phin kman bat uble ru on kman te kata kan ka de ka ba uble kwa ya ni lang paro te ngai phi yo jing kur khu khin diat i jing hi kai leng pa ka ni ka jing ye thu khana te to uble nang yo ban kur khu phi na koi ka por se koi ka por ya ro i trai